Ka kerdap ka baningkong ni ka Kyiad 1 jong ka Northeastern Hills University NEHU kabala pelut palat Klur tingka kabala kami linti mentaban sa pleno sien ya menta kala kum ka Jaka Shongkai kisamla kata tang mariasep ka Sngi. Kani ka kerdap kumayoi latikana bagadai kabala dapenshna Henry umpat shim lala ban plie ka namar baki dangdon ki kam ki basa ki bedei baka jingsiu ke bapelong yau kontraktor baterai ban numpat IT syaka NEHU. Kumala pau khamasiwa laong baga jingslem ban IT no nakabenta ban yok plie yakani ke kerdap ke baga Jinglut ke Shongdor kumba Klur tingkatam ke dei namar baga skul ba kam shim na pun khoi yaki jingsiu. Kat kum ko weipat ka jingtip ka bayo pedang ya kate ka project la menjur hausnem mang tingka jong usnem arja khat pra kat khandai bar ka Jinglut na ka benta ka ni ka project la mang hapo Klur tingka ka ba kentup ya ka henrup saulak tingka na ka benta ki kamshna pralak tingka na ka benta ki kam boarding hende layo jingtip pat bau kontraktor ula dawa biang sa saupolak tingka na mar ka jingdon ka jingmi ki kam hadu bandala ban pendap ya ka kam ka ba ya ka ni ka jingpan kontraktor haka supplementary bill ka bau IT thumai kadang sakut aka jingtmi jong ka building committee layo jingtep bahadu menta ka NEHU kadang la ban sio tang kumba arpu arlak syau kontraktor kat bakini ki kenrum kenram kidang sakut hapo ka skul ba hende shabar jong ka ni ka kerdap lanang mi bun ki kam ki bla pensniudur ka bakentup ya ki kam snio ki per kata ka jingdum jong ka miet namar ka de ka Jaka ka de ka bakenja ya ka ni ka jingtep ka bangi ai ka de na ka jinglet jurip jong Shillong Mail hadien ka jingyo pedang i ka jing ujor na ki pajba habalet jingo lalap i ki bilor kiat ki bilor biar baki da penpat ru i ki bilor ki baki la dap bandi tang ki bilor kiat re ya ka te ka Jaka la penjabo ru da ka babret ki plastik badru ki we di ki jabo jaban kumtala shem bakat hadu banda yo ban pli kani ka kerdap kani ka Jaka ka laru ban kala shaki Jaka le kam auria bat kiwe Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha kam kata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka Kyiad. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka Sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya